Kan nu ka mình xin trong nga mình ta ba cặp men bao nhiêu đồn lan mình ta kinh bật phi arngun ka ching tang iaphi ngala ai Tang iaphi ching bangarai kun ka ching tang iaphi ngala ai Tang iaphi ching bangarai kun kan nu ngas niuk men mình ta nga ba thì clay thì là kren nga mình xin nga da siêu hùng slen kipar ya phi nga ap mi lenti lano ching hanga ba phin ai ti slen kipar ya phi nga ap mi lenti lano ching hanga ba phin ai ti Kawe ngara septi ya nga phi kelang man sawe phi thaba hang ta phi saklen no ya nga marwe ngan jao sa tangki umma habaya phi bai banga perkhan nga marwe tangki ummat kinjang habaya phi bai banga kenmang wan nam kren kuntang ya phi banga i shishyang wan nam su thu ba klang da lei lei ngan klang ka chi tang iaphi ngala ai wan nur shawe ba bangan dang rai ka ching tang iaphi ngala ai wan nur shawe ba bangan dang phai kan nu ka man sin trong nga mình ta ba cặp men ba nghi đồn lan mình ta kinh bật phi arngun ka chi tang iaphi ngala ai tang iaphi ching bangarai kun ka ching tang iaphi ngala ai tang iaphi
Cikit bangarai ku oh, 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 oh,